Ka Shillong Lajong FC hene ka sengi haba keren bat kinong tho ko bor ha Shillong Press Club kalapan pawi ke jing sngaungu ya gi pajba nong Krishan ki bela Aiman Sim ya ka hado ba kan dapoi sha ka quarter final ha ka Duran Cup Arhajar Arpusa na kaliang unong aiktin kalajong ulaong bakum ka kenhun ka ai kublai kerpang yak sorkar ka bela Shimkhia ban wanra ya ka ni ka tournament ka bela Rimba ha ka Doba Asia Ula berap da kabaong baklem ke jingtrai sistem ke sorkar kani kan umla ban urlong ha ke jela ka bi ke jungi susu ula kenturu iki pajba ban wan Krishan ya ka Shillong Lajong ha ka arpwai terik mentau benai kasngi ka ba kan yakun ya ka quarter final ha Jawaharlal Nehru Stadium Polo bat ka jingwan Krishan jong ki pajba kan Aiman Sim susu yaki bakin yakun manra ya ka nam jong ke jingjap bat ban yorung sha ka semi final ha ka Duran Cup Arhajar Arpusa. Kalian ke Shillong Lajong Football Club, mga kumu no actin juga club, bagi general manager jongi belalang ini, iba haba lengdo, de ngisngoban panpau ke jeng aikule yepiki press bahaga por ke bala kam slam dia, ai pelayo bandan lang haganeka por ban shim ya kenika jing pathai ke ba khubor ke ba klub keran ban pha ting sobon ban pau ke jing ai play sepi baro kemen kong ke bangi kwa ban pau kenika janmit ke long ya ke sarkar ke ba ha jing Shimkhia ke jongka ngila yo ban sakhi ya ke wena ki tournament ki barim hapo ke Doba Asia ya ka balala barmanra hagenika nongba ka ba ngi je mangi barkumjo ki ba ki breu jo ki jela ibar ko we ki breu ki ba stona phai ki jela kai football tikumta nada klem ka jing trei klem ka jing le sitom klem ka jing sngokhya na ka sarkar isu thu ba ka tournament ka namla banwan hagenika nongba kumbangi li oban sakhi nanta ngisngoro ban ai khuble ya ki nongkrshan jong ke Shillong Lajong Football Club ki bahagi di lai tili ki jingila kai ki beladap ki belalong hang ni apo JN Complex ya ka ba ngila yo ban job igar tili ban le drone ru bat ka FC Goa gi ke jing Krishan ka ba nadu ka mersim ya ki nagi pat ba baro ki belalong jengai nanu Jainte Hills wat Nagoro Hills ngai bagi wan berkumju na riboy na po East Hill bar kumjo naki weki district ke ba ngilai ya ke jingdon ke joki ban Krishan ya ke club ke ba yele ya ka Duran Cup bat menta nakane ke Krishan bar kumjo ru naga jing ya trei tenge jo ke club ibar ke we lapoi ban khe yuso da ke bawan haka kerdan menungkong haka group stage lane ke jila kaya ken point ting sngo banai khule shika de e ino Krishan jongka Shillong Lajong Football Club ki ba layo ban Krishan hakini ki laitili ki game ki ba ladap bang imla ban klem dapat pauru ke jing sngongu nam taki coaching staff ki jongi hapo ke jing alam ke jong Jose Carlos ya ka ba kile trisitom man la ka khilmat malai ya ke jing trisitom ke jong ki ba ki player angkat klayo ban ai ya ka jing snok tilang ba kini ki coaching staff ki jongi badai na takadaw ni sutho bagani ke tim kalong kumba kalong menta tementa anda bangila poi pat saka quarter final kabar salong hak arfoi tarik kabamut hagani ke singi balang kaban wan kani ke tim kabangin secondo hak quarter final kani ke East Bengal bar kani ke tim kaba ni tip yaka kum kawe na bar kani ke tim kaba ni tip yaka kum kawe na ki tim ke baklan ki barat ba tam hapo kani ka ri ke jongi bat ba kini ki kani ke tim kani ke club kadon hapo ka ISL mangi don hapo ka I-League tika bangi don kam hagani ka senjam kaban sawan mentagalong bangi da yawer ki pajba jong kani ka jala ka jongi bakin wan ban Krishan hagani ka arfoi tarik kabalong aksi balang haka por nyau baje ya ka ba wala pedeng ka jinge kendo ka bangi sutho ngi kendo ya ka tim ka bihaban burom ni ka jing klan jong ka ngej kemba kalong ka jing lakai ka bitanan daga baki pajba ki menwan ban Krishan e khaddo ya wai sashi senpat ngai khuble ya baro ki ban kti hagani ka jingila kai ka baga Shillong Lajong Football Club ka yo ban lekai ba ngej kemro ba kumba kira Krishan ki por baro kira ke Krishan ka pura
haki sengi kita yo barki por barok berangwan kaba kini ke klub kan yo menjadi seprang berkanang kiu nak ke por lerong kaba la silawan por sak kedan kaba kam jerong haki lakai berangwan kule sibon te kajing penkre hi ni nagaliang ke klub milai ti hi ke ba ki coaches ki le bagi layo balik pet balik jengok ba kajing penkre ke long ke biang na long sedong bat bang isngo ba ku le ru wadi ke long sports ke ba layo ban ai hagi ni ki sengi ya ka madan ka ba ngelayo practice hang tu po silong sport association stadium bat kumjuru ngai ku le ya ka sai nehu ka ba ladak damdon kini ki beriu ki barang kejing sung ich sungkhia jek selong jambol club se nawar ngi fitip bagi dan hadu mentai laga jong ramadan ye kejing don ka kejing ai kti jong ki kalalong sya ka ba ngi sungu siga de kumba ngi sung thu bagi cipa kre te kalong ka biang ba ngi kelus kam ba kene tiyo banwan ha las ni agak apa tarek kejing la kai kalong bitanan